Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Shisngi hadian ba uting shop ki film Bollywood u Saif Ali Khan ula Dung da kawat haying sa jong u Mumbai ki Pulit kila yo ban kem yu Uwei u Briew u ba Suba dan kiti ban thombor yu. Ka kenhun Pulit kila thau arphau tali ki kenhun bat kila lumi ki jingtep mastan bat pen kam da kinong pentep ban wat yu nong sha keno dak ba penlong jingwat banya ka ba jur bha ka ba kentup ya ka jinglum ki jingtep ba banya ki bala saphyang keleng kanong ba. Na kalyang ki Pulit kila ong ba empat tikna la utei uba syakem ude uju ubriu ubala rungtu syapok ka ying jong uting shop henden kesngi om tang kata hendai kile thu ba utei unang wan rungtu ula rung syapok ka ying sa ka bakhat armala ka badan ha than bandra ka badan ka ying sa jong uting shop ha ka mala ka basaw banle eki kamtu bat ki ngej ru ba ula kliang jan chwa ban phet krat ban lai na ka jing shalap la yi iman ta ka step ba utei ubriu lawan ra shathanat jong ka bandra police station kat kum ki telong khubor boloi ulum le thu ba yo ne unong Suba le I hajan ka station rel bandra hadian ka te ke jingja hanen kesngi ki Pulit ki Suba ba ute unong wan rung tu ude ubele I thu da Uwei na kinong yarap ying jong u Saif bat dei na kane ba ule yo rung syapok ka ying klem da yo ring da ki CCTV ki badan hapo ka ying sa jong u Saif ki nget ba ula tip ha ya ka rukam shna ya ka ying bat ula penan kam da ka jingki yang ban poi syaki mala ba shalor hadian ba ula penan kam daga jingkhang jong ka wei ka jaka ka badan marjan bat ulami na ka phalor ka badan shadin yeng ha ka ba om shimla yo ring daga kor CCTV